Shubor nakaslem jong unongsan hima. UMLA Kanongkram constituency uba adan melebesayamot hak khasan tarik unai wiang raja arpusan ula pelipat ba ek office rekam kerpang tang nak benta ki badan jingduna hak boardmat yak belatip kum ke Meghalaya Ability Talent Forum Organization ke badan halait kor hadin ba uba adan ula pelipat ba ek tika office la penong daga jingalang ke balingkot bala penyat daga sekretari ke kenhun ka banwina khemdej balayo ek jingkran nak kinong yalam ke kenhun ki bagantop lu advisor uba Himon Mitre Phawa u president uba Wanam Phlang Nongklau hadian kata layo asege jingkran uba adan uba diru kongsan haw kran hegani ke jingalang uba adan ula ajingero ek jinglong minsiam shinrang jong ni ke kenhun bawat hapdeng ke jingduna ha ke boardmat handai kidala bante ya kani ke office trekam ula ajimut bagi de banlong ke wei hapo ke seng bat ban buram markeliang khnang bagani ke seng kan ne bat ban ya chakmat bat ban na ban ajing shakri ki weipat ki badan kam ke jingkershan bat jing ai minsiam jongki ula ong ba unyai don hasanda bat kan ke kenhun bat kat bala unya rap yaki May baru ki badan ha kadi ka program singin tayasi bat kadi ka khatsan tarik jong benai November tingi sokumen shibut mentagasi babaro iwei piwei pira shimenta hak kani ka jingwan joki nak bentak bangin peniat ya kani ka program but kajing peniat jong kani ka program kadai naka Meghalaya Ability Talent Forum Organization kadai ru kaseng ka ban yarap ya ki bril ki badan jingna ki department ban peni ki sak ki pong jongki te hashwa bangin sedang ya kani ka program karpat ya I trying ba in snow ba ban bu ka jing duai khanang ba ngin debla ban peniat ya ki shikmat but ki ru ngi ban ai ngo blai ba jing ba baka jingo na asya mi pa na do mi na do ni kita bindo wa ko bindo lembaga jing da ku chome try ya jing em ko chongi a try ba ko do lembangi don kana ka yem da sam ko chongi bangi ai ko try lembangi kini siak kisang ko try ndai de mame ko try ba min ya lam ya ki ya ki ko ba ba na ki siya da chongi try ba ko do ban ngisene ba nga IT hami ko try ba men pen ya je chongi kam ki ke chongi baro ndai do nang ya lam mame ko try lembaga just start ke ba jam stream lembaga just start ke ching sham hang ka jam na try ba men ai ka ching em ke chongi ba men ai ka ching em ke chongi ko try ba ko do nang ni ba to smart mame ya ka ching em ke chongi ba de ka ching em ke chongi ko try kat ba ni dang start ni ka slap ba kalong ke e ban kalong ke ba lan ko try lembaga ki ke chong try mi alam ti ya ka ching em ke chongi o ngada dap ka ching ke men lembaga ching ro ya mi ko pa ba me la shim ino ai ka ching em ke chongi shim ko pa ka buram selari ma ya ka ching duna ka chongi ha ka kerteng chung chi sunan sada ipa menta bala daru an hagani ka shitengsi semua komen bani don rengkat batpi mo record jong Meghalaya Ability Talent Forum Organization agban pli gani ka office rekam ka jong pli agani ka snong light core di kom kadak jong ka jing pli ngan khap uni ribbon bat ngini simentalang baro da bani ya thap tilang mo pamatang ala khap uni ribbon mo terima kasih ila pli ba gani ka office jong ti Meghalaya Ability Talent Forum Organization. Please. Kani ka office banyarap ya iway badan ka jingduna ka connect baka ai hi jing tu jong kani ka office jongi ka jing tu jong kani ba min yarap ya kibran jingduna ka connect ban dan ru ka bani penlong menta ya ka online talent show an penlong final ya kani hau Disember te nak benta ke jongi ngakwa ba blay untuk angkat ni bat ni an ya kani ka show ban tang kita hikin dan shibun tu kani ki insdang di dunia jongi ya kani kaseng ila sedang hopnai tra na August kan ru tarik nangta kani kajing yang pelong meeting kata kapor kani kasim bebaningkong ta bagi pelong meeting namar kani ka jing thu hi jong kaseng pelong ba
nginang perkiu yang kisah kipong jong ki kena kepada junduna lani kibri kepada junduna berkat kikot net. But lengba kani kajing le jongi long mamakir kin yolat ban peni tak kisah kipong om dei tang hapo ka jela jongi dei ila koi salor jong kata kum support ki national level. Dan nang taru ngidam bun ki jing thumu ki bang indei ban le kam tam le ban ila ban yarap ya ki beran junduna khot net. Apa hakim kita pilihan tentang kibat ham dia kibaduk nam kibaduk mah kibaran sinong pendong kibaran syah kejing kini kibri kibaran junat khonat bat kumju bat bidal kejing ini kata ba inang kiu susu kaseng ba hawa kesi nyilak bembur ki training center badai nang music nane kibri ki arts and Kapsi kita arts form saya ni lah penlek saya si. Long ya kabam tangi lang susdang bat kunjut ni kerman ba. Nengba ka jingdon lang jo hiba dan yarap ini long kesan ini bagi nang lah susu kan kiu sujram. Ba ka office ring kan trikam syat. Nengba ka jingdon lang jo hi. Nengba ka jingdon lang jo ki long kamera kunjut i trying jumi ba ai ni kai ya kan ka yin kun perlu ka office. Pagin la siya bang ay siya yang pun ba kibriw berang junduna khotna akan ke jela berpawai kamar kani kamdei tang namta khingya nut kani nam ta paro ko kam meghalaya hi pagin yarap paro berang junduna khotna akan ke jela sulai syu bak yo kami ke bukat ke kia bala betul sepang kan ai ke kam ka ban yitmu ben long de ta jesu tenak lang mo dan bak siara nang ya piang ka kam kecam nang ya piang ka lek kawan mo tangkat tai Panangu play kala plenty ba kuning di dan berkat pi akan ka war agaba pilaya play akan ka office ka jumpi ka sing ko lebu apply ka tang make hale ability talent forum organization ba ka kum ka jimak phang na beleng advisor kunju president Ismutu opidon ni kejutu kapapha kumno banya kentiu ramapi baru banung kajing rap kajing kulem ikimeru te ningkong e ngasngo ban ai kuble kerpang ye pi paro no ibedon nang hagani ka jaka an iye gni ka mensim kaba alamong ka mensim rangba kamen sim shinrang kaba what happening ka jinglong kaba duna ka department rei pimshim lapen sngo pimshim laai bakata ka jing duna ka department ka jingpi kan long ka daw ba pin chu shong haju mo lani ba pin chu do jingkremen Nrei blemi syakmat ban lumban lang bani perkhat kumno bala bani kersan iwe badu pinala ro ban poi hadu kani ka sinjam ka ba menta pila pli kani ka jakat trikam ka jumpi ka ba lengba kani ka jakat trikam pini kendu mana kapor pinio bani selop pinio bani perkhat kumno banang pentlun ikikam Nashikuwa ro banai mensim ipi bawala da pidana peneng jing duna jong kata ke department mo ka ba pilong nrei pimde ban klet ba pilong ki jing thau ke ba kodor ke jong play mo pilong ki jing thau ke ba kodor ke jong play ke bangi kum ke bangi ni ngai ya ke bangi le ni pension nung rem shania ha ga jingalam Rastan kajing plenty ba kajing kerhu kajing play dengan kuat ba mapi paro kibaran hagani ka seng kung gawi ka kanhon ba pindon ye kajing shania kabas kemo play ulit nala lemba kani ka seng ka mapi pindon ba nong kajing kerhu ya pi ba pinla shisha ban ai kata kajing ya pershan mar kliang aga jinge don kam yemde ban klet ya gani ke shisha ka bakrau bau play ubangi shakri
ushashkor upek ukmi snap ya ga jingwai kaba ye join na do ga download ka men sim ga jing te pidei ru bandon mo ka jing buram mark liang pidei bandon ga jing sumthu jingmut amara balai trailang ya ka kam lai bon te kini pe la laki jing sumthu mo ki jingmut ki ba pher ki badan na pi wei te pidei bandon ka men sim juga jinglong kawai ka jinglong shipara hapo ka ni ka seng pada buram mark liang apa menu ba ai jingmut man siap begini keren teng kalak ban long ka por dan ni kalak ban long ka cap ka ba ka jing ai jingmut kalak ban long ka jing ai jingmut ka ba ni snow yemen joglang la ni so ba kalong ka piang wala kalong kumta makanaru ngimdei pat ban snow kho nyo ngimdei ban snow mong mo ide ban priang hi ya ka ike ka jing keren lang ka jing tai lang ya kan ko mat la ni kalai ke jopi angin la de bidon ko kum kata ko komperhat pen la ban pen pelun pat kani ke seng ka pi le seng function ko pen pau kan ne ke mo kan ne kan ya kan rangba kata karta ka juga bat kala banai ki shakri ya ki para ki jompi ki parlok ki badan ki jaka keleng ki badan kam ya ka jing kashan ba ja min sem lam ka jompi tena kalian ka junga kum u MLA jong gane ka constituency habala khot yang ngam tip menu bopon yang te ki omba pilai mi ko ban play ya ka office ke jungi angtai hapo like kor kade ka singa bangapun kambah na kata ngam shimla la ban poe ka por ko yang namar ba kade ka singa ba la bun lupa ki bangalai kut ban ye kendo ki meeting ki babon te pilai khot nga khat arbiji ong em khat arbiji imat kan kan tong ini pet no khat ashteng ye ten rei khat ashteng ru nampak like namar dang ye don ki dan ki meeting te ngala kerpat ye pi ba ni ra no shibiji sotrak ba ko shibiji ku ni ngai yo ban sedang ni ke program te ngai ku play ye pi ba pi kan mau yang ban khot te ngarung asnotrat hi bani don rekap ba pi bani I mean sim ba ba phintip ba phim long marwai akan ke jingat ni ti mo ke bangila ke bangi don ka ba tan ti ka bangila banle nginum i o nginum pular bangin yang upload mangi kata te kamdei ka kom tri kam ka chu nam chukular lakalong ye ki ba ka constituency le ni yenu manong ba to ngin sale de mangi em kai ke bangi ki kular hi bangi tri kam pa ba kalong ba ya kai ke bangi la banle ngin ya don bentalang ya kai ke bangi dei banle ngin ya don bentalang ngin le te ndrei bingin kular lupa ya kanu ji kular klempa sopo ya ka kam enam lak pa de kumta tang nang ini ki kintin ki pindia sai sin ga kit bok ki paro ki far jong gane ke Meghalaya Ability Talent Forum Organization mo ka player seng la kata ka jingtu go ba ba pini kan tiulang iwe pinai ki training ki jikai pat kani ka no ka baso tana ban i makam dong kata ka men sim ka ba shushane ha ki we pa Davidon ka men sim what happening kani ka jinge ka ba pima na ka jingim o yeng hala ke jok ki cha kani ka no ka jikai ye ki we pat le si ki ba piang na dong shiro ki ba play lo kurku ki bam don jingduna ka khotmet bagin pe ka nuksa ka ba bha ka jopi ba wat ha ka ba kum ni ka jingno ni mi ma ni khun ma ni ksa man karshan ila ka jong ka jingim ba ka jinga den ti ka jopi but na don du ban kintu ba kumakan ong epi makan mau pinong ki jing thau ki ko ro ka jopi what sharp numar ka ta yenu inu bakin yo e ka daw bakin kren ben yepi mo bakin kren ben wala de pilong mana kum niru kan mau pilong hi ki thau ju bling mo no namar kata ngin kan mau bangin em don akor don burong mo aga ktien ka thli mateng teng ji osno don ki briu ki ba apreng ge jingtuna ji ka khotmet tan ri ka ktien pat ka ba khor ka ba klem akor mo ki penon kam di ktien ki bom dei wat ai ba kata kan nong kata kam nong ka pate mo ublei unum sungu bha ba ki briu ni oban kan ben kini oban ben ban kho yepi kinong na lor bakai duna ka khotmet sakak tin kaya klem akor kan ye kren kay le sarong kay le e na pre namar kata ide ban don ka akor ide ban kren da kaktin ka ba don buram para ma biwan iki para breu
Mengilai te, gira buram lupa te yapi. Mau ngilai gira apit lupa yapi dah kau ika kemat kaba isnei ka kemat kaba nyopor, miem nyobeng. Te dan teng kikap naladi hi ka pernong baki beriu kinsa nyobeng yapi. Antara ai bakata kalau kutai. Itai long ijing sneng ni junga kan quality. Kau play undon rekat, yapi wei. Un kerhu ya kan cingmu bahaga jumpi. Ai pi kemet kapat pokok bakya. But come to me, ai bagin kamau yu play ka jingem ka jingi. Nor ngi em magani ka patai tang sipo. Ngi ke babiang lo dong sedong ngi ma ban imsa. Ma phiru ki beduna ha kan khotmet pinum la ban imsa. In haban let na gani ka patai go igesni. Tengin em na marta ka jingem. Bangi kamau yu play, i penon yu buram yu play ha ki por bat kiliang.